Paidbah baro, da ka ne la pentep kum shibenta ban penbut ya ka jingtha da ka office u MOEFNCC ka balong kat kum ka schedule 2 ha ka amendment ka basaw na ka kandan ban penduna ya ki jabo plastic ar hazar khan riu. U Deputy Commissioner Bhoi District ulabatha ya baro ki Paidbah ki dukan ki jaj kam ki bapenmi e ki jabo plastic kum ki company yadi yathiet lengba ki core electronics ki dukan thiet tiar online ki dukan di tiar ki jaka di jing di hakiyo ki jaka long office kenthop ki jaka pule ba ki dei ban thiet lane Jingpyndonkam ya ki tiar jing song plastic bat ki wei ki Jingpyndonkam tang na ki nong di bat try jong ki brand PBIBO ki baladap ban register ha ka website postal jong ka EPR balashna da ka Central Pollution Central Board. Kublai Shibun.